CEM jo Khasi Hills Autonomous uba titos khan menta ka singiula Hiar Jurup ya ke Ïewduh bathem yo molong haringkat ka jing donlang ki EM ka council. Hakane ka jing Hiar Jurup uba tita sula hukum ru ban khynra ki trading license ban nakalyang ki bullet enforcement ki khang ru ya ki dukan bambiang license. Kalau boleh sport pun jelang lah.